Let's go. Ïa mynta ngin ïa peit ïa ki san tylli ki ri kiba la khang pyrshah ban rakhe ïa ka Christmas. Ïa ka Christmas la rakhe ha baroh kawei ka pyrthei. Hynrei ki dang don pat ki ri kiba pynjari bad khang pyrshah ïa ka jingrakhe ïa ka Christmas. Ïa kaba ha lyndet te ym tip, hynrei ïa mynta ngin ïa peit ïa ki daw katkum ki aiñ jong kine ki san tylli ki ri. Ka ri North Korea ka la khang pyrshah ban rakhe Christmas ba pyrshah ïa ki Khristan ne pyrshah niam da ka sorkar North Korea kaba ju pynshitom beiñ ïa ki jingleh niam ha kane ka ri. Namar kane ka ri ka dei kawei na ka ri communist. Ka ri Libya kaba don ha Africa ka la khang pyrshah ïa ka jingrakhe ïa ka Christmas kum shi bynta ban khang lad ïa ki rit paid ne ïa ki dustur nongwei ba kin kharoi ha kane ka ri. Namar kane ka ri ka dei kawei na ka ri Muslim. Ka ri Somalia, ha kane ka ri ka sorkar ka la khang pyrshah ban rakhe Christmas bad kumjuh ruh ïa ka snem thymmai. Kane ka ri kaba dei ruh ka ri Muslim. Ka ri Tajikistan kaba dei kawei ka ri kaba la khang pyrshah ïa ka jingrakhe paidbah ïa ka Christmas, kynthup ïa ki ding Christmas bad ki jingai sngewbha. La khang kum shi bynta jong ki policy jong ka sorkar. Bad kaba san ka dei ka ri Scotland kaba dei kawei na ka ri Khristan. Hynrei ha ka snem 1640 ka ri Scotland ka la khang pyrshah na bynta ka jingrakhe ïa ka Christmas. Hynrei ki Khristan ki dang rakhe haduh mynta ha la ïing. Kine ki dei ki san tylli ki ri kiba la khang pyrshah ban rakhe ïa ka Christmas. Khublei shibun.